Pi bapila pen imo gajing smutenan ban kersyani ke parti de bapi I miss call ha uniu number kendai ndre pra nyau kendai ndre pra nyau de long ba filat pon ne emba kendian ngaku aban batai syai panggathong ke kami Meghalaya TMC party ketemu banwanda ash ke jela jungi balai mes hoj ba long ngakoli pite nang nina Meghalaya TMC office mo ban ai kublai pi bapila pen I gajing smutenan ban kersyani ke parti de bapi I miss call ha uniu number kendai ndre pra nyau kendai ndre pra nyau de long ba filat pon ne emba kendian ngaku aban batai syai panggathong ke kami Meghalaya TMC party ketemu banwanda ash ke jela jungi hoi mes ta te kumba PUE mo kini ki jingduna kani ke jela jungi telong kani ke Meghalaya TMC mo kadani ke thong banwan rai ke jingkala aga baye dei baka puli puthi ki jaka ajing sumar bapher tani ki lenti sengkian rukum jo khamtam ha ke baye dei ki jaka nong kendong ha ke baka ni kala kimpat biang telong kani ke Meghalaya TMC mo kani le baniara ha ke baye dei kita te phiru pila bani shementalang ha ke banwan rai ke jingkala aga ni ke jela de ke bapirung dukha de kani ke Meghalaya TMC party telong de mo balong dekat akan di Meghalaya TMC party ngidon kam khniat ki jingtep siphang jong phi kata kalong ka kerteng ke jaka sa ba kiwi de khnang bingin la ban pha kini ki jing ai sngoba na kaliang ke Meghalaya TMC party telong ba phikwa ne mo balong dekat akan di Meghalaya TMC party ngan yo ban pen register ye phi ning ba ka di ka call kamut hoj ba kamut kata ka ajing mentoi na ka TMC ka kajing mentoi ka ba pipin ai kathong jong ka TMC ban ai jing mentoi ko paj ba hoj kan kalong pet mo kalong banwan rai ka jing kala ka di ka jela jungi kan kalong kum ki puli puthi kini ki jaka ai jing sumar bapher ki lenti sengkian ru mo khamtam long khamtam ha ka bay di ki jaka nong kendong kan mo ha ka baka ni kala chimpat biang kan telong kani ka Meghalaya TMC kani le banera ha ka bay di kita kan tikani ka Meghalaya TMC party mo ka don ha ka jing thmu banwan ra khamtam karoi ka par khamtam ka pet bha mo te kini ki kisnong ki thau ken jo kani ka jela ka jungi ken mo badan ka me karoi ka par ken te ba pikwan mo ngikwa madam ya kata nri tangba ni no kren yang ka kalenti ka sengkian nri ngarong ada na po nong kendong nri ngi bakala biang te saka pat de kata ka di tangka lokal isu ka jang de hoi telong pet mo ba long kum ni long fokus ba kan to ikini ki jing ki ba fi ki shem kini hashnong hathau sho kan to kani ka TMC long ka banimpong ka kong santam kalong banwan ra karoi ka parsha kini ki jing duna mo ki ba ki shem ha ka shnong ka thau banwan ra sho ka jing biang sho ki shnong ka thau kan nama ka nget ban pen kiu shwai ki shnong ka thau kan to jongka jela ka jungi kan telong ba ki kwa so madam ya kata nri tang ba ka hoi kumba ngan syukli pi menta mano ban leadership jong kata ka Trenumur Kongres namstu mano badi leadership jong ka Trenumur Kongres te uni pejma mukul sangma udi opposition leader kan jong kani ka Meghalaya uban yeng mo ban yele na kani ka Meghalaya TMC party kan te kamut lada kalong kumta lada umukul sangma unlong kum leader jong ka Trenumur Kongres atu ka jingkeli menta ka ke bajai hiki ar hajar khatsan manu bawan rakyat ketuka wilit administration bill ban od kerteng i grong basno manu bawan ban od kerteng ru wat i tiki MDC ke badai kibla penbaik dak election kom dak state election commission ban support upaj ba telong pi tidan ni kita kijing nyimdai bang idon ki jing nri upaj ba ka jela udon ya ka jing pachene ngan batanya pi menta manu basna ya ka factory ban penhe ikirkhar to belam ya atau untuk mukul sama tekan fair ayu ka kontras parti tak mukul sama kan fair ayu telong ka isi ka plan jong mukul mensua balai ki association jong kirkhar kilakwa ban tit jaka hapok Meghalaya kilakwa ban krip ban don nak jaka kaputa hapok Meghalaya henrei namar kadau bakim INOC kasnong kim INOC usim henrei mukul wanra dak ai ban ot kerteng urang basnong
Ba hadin bala da order korteng rong ba snong kitu kir kar sila bantit jaka bantit putah po sulong ban hakajuk apor ki yo permission ban kap yu khara po sulong apa dalam kalaya kai kastan do ke TMC kai menta piwa ban wan rakyat tak isu khamar pai ba Telong ba pet mo ngala ban chithoi kita ki complain ke basidan mo telong pikwa ne em ngahap ben register ya pi mo kan ni Meghalaya TMC party kan telong fitre ne ba kumno ne ngan chithoi ki complain ke basidan mo kajing tre ngatre nresi kalong kemne madam mo ini ki AGA kalong betang ban supen bi yu pai ba nrei ban pen bi yu pai ba yang ni uluk ulak obasa cepok nong kendong nrei teng ka ketin ka jingkren nakastan jong ka ideologi jong ka parti bilong bisa nyamtra nrei kat ba cikam pede kala long kum babam nak melu apil ribais yang ya katis ladala ban pen sukses ya ka jeng angut jong pai ba nrei mentah hakasau ka siang hakajing dan kan jong pi ban ya ka support piwan supai ba ban konben yu pai ba kani ka pamla man long telong te pismo kumno ba pikwa ne kumno ne ba nama kani kalong tang man pen register ya pite kani ka call mo kalong man pen register ban pelong dekat akani ka Meghalaya TMC party telong kumbanga ong mo danga register ya pi asal pempok kita ki complain ki AKA ki ba pismo kan pi ban complain kam dan kam ba pi pen complain ni la de complain na kapor sa kapor bat nginem kwaru ban ya trikam ya kum kitu ki polisi ki baladap lada dei mukul sangma nri lada kalisi la ban dei do wi leader kamot ngila ban support kat kum ka ideologi la ne ka stand jong ki hendrai menta ka support ka jingle jong u dei ma u bawan rai ki ain kum si benta menta la de ngi ya kat kum ka gendon ak ba u ya mukul ngi dei trajaka ngadon kamau ngadon usiap hapok ka kendo jonga nri nya hap don kamte ban si manosi na polisi la ne po sibil mano bawan rai ka ain hatum dei mukul jonga tang bangi hapok nong kendong ngidon bok namar ba kinong kendong pun don komplain kai ka stand ba kum gani ong yung mukul sang mato ka complain ong ba nakaliang pad ba ya pi ba mukul bye bye syong ba ho telong long ba pim kwa da ba long ban long dekat akani ka Meghalaya TMC party ngate kong tangkatang alakut nganam kwa bani keren bun ksin ban long dekat ba kati MC ngam kwa andre dalong dekat ba pi tang atre to kata ba kubli shibo ni ka por jong pita te ma to ya pi ro kumjo ta